Ki sipai Israel kila sinathok ya ka jinglap ya ka thliu ha Gaza ban pensange ya ka jing sange thma. Ka jing tokit jong ka tanat pathai kubor pajba jong ka Israel. Kala lap ba ki sipai Israel kila sinathok ya ka jinglap ya ka thliu ha Philadelphia koridor. Kabadon harut kaput jong ka Gaza bat Egypt. Da ka ba ong ha ka jaka jong kata. Ba ka te ka jingte ka de ka thliu ka ba jilu ha. Hau bana agos ki sipai kila penmi ya ki dur jong ka ka baki laong baka de ka thliu ha ka jaka bala pendu ya ki sipai ha siren terkapur. Om judon ka thliu henroi ka thliu ka bala tap taka kendau laong ukan. Ka jing thmu jong ka ne ka jing ong kalong ban penpau perthei ya ka jing don kam jong ka Philadelphia koridor bat ban penslem ya ka jing te kular ban ra briu. Katkum ka jing ong jong ukan menteri barim jong ka tenat ya dari jong ka Israel Yoav Galant ula kersian ya ketika jinglap da ka ba ong kamde ka thliu hanrei ka de ka jing persiang ban khanglat ya ka jingete ban sange thma galan sula ong ba ka te ka jingte ka long tangkum ba chimetar lane lai pon lai phot ka jingjeliu pat lapen i bakla ya ki pajba kum ka thliu ka ba jeliu lapen pau perthei ya ka syaki pajba kum ka thliu ka ba jeliu ban khanglat ban penpoi sya ka jingete bat ka Hamas ula penrap syu